Ni nga te ino dih sar eh ni sma kan jing eh nga te. Bun sini ki ksai. Wa ken tip ti ba dang ngi ro. Tip ba tiu sha kumno mo. Sa ka i che ing sa i lati ni tip lei tiu ka um yu ni. Ni eh sngap sngap eh su para ta da burom ong eh. Jadi jadi eh si lei no. Dia. Si lei no pat. Dia ong eh. Sa da dih sha ma ngi da san wan sti ki khun ni san raj ni. Ka i la ngoi ka tang ka sha ro. Yes, ya. Mati isma eh. Pet ki khun jing ja ing ni. Hei ni kai. Ki ong kong wit ni ki khon ta ni. A few moments later. Eh, ka khrit thui deng ta mo. Yes, deng deng. Hush. Jan dei pur talang. Tadi rumah lah jembam kami okey dia. Wah, ai kat ni lah leh bhai ken. Ni mem long. Wanrah sha lei eh. Tepan! Ïa bu ïa rui ksew bu ïa. Japo ja ing kumno ni siar. Ïa do jo ïa ka sma ksew. Siam ju ju sha te jong ïa namar bu sma ksew. Tepan! Ne. Phi la kham ïa sbun mynta. Oh, sbun ka la kham sbun hi ba diang mynta. Mo ei mo. Oste.